kadak ban penpau ka jing sngo borom ya kinong tre asha ki bala tre stom hakum kani kapor badang don ka klam COVID-19. Nakaliang kaseng JSU kala no senyang bat penkup borom yaki haka jing lang lingkot bala don lang u doctor in charge ka dauki PHC u bala kran ai men sim shu ya kinong tre asha. Haka tika jing lang penkup borom la don u kinong sen charge nong ka snong darang kinong elam kaseng JSU ki bala pen sngoru bakum kaseng kan yai don ringkat bat kinong tre asha haka nu kanu kapor baki don kam. Namar bagi nong tre asha ki dikinong tre hakmat jong katanat ka koit ka kya wat haswa ka jingwan ka klam COVID-19 ki hap pe ye ki bang shitam ya ka jing khut jing suba ha po ka snong bat ya rap ru ban pin so thu pat ba ha ka jing de ka koit ka kya kumta nakaliang ka seng ka dawaru na ka sarkar baki de ban pin biang jing sio batikna ye ki man la ubnai khnang bakin yo jing rap ha ka lit kawan.